Yes, baby. You are my sunshine. Mwah, syiem nga. Mwah, bam nga. Oh yeah, baby. I know that about that. I am your sunshine, but you are my torchlight. Ka ksoit. Ka wan ne? Pliang ka wan order tempra klat man man ka por ong la pait shi la pait. Ïa bu pham dei bu phanyon. Pha shu chrut da ka bnit pliang. Tip ta. Bulia phi liah ïa nga kumno, bulia phi kren ngi, bulia phi thnum ïa nga bad miet bad sngi. Nga tip na kai ka daw. Ka daw ïa kata, batai, batai. Batai. Lada ngan batai ruh, la ïa phiat syndon. Lada ngam batai ruh, skwah batai. Liam. Symbu la smasen hui ka tymmen briew te te la jynjar. Te wan donkam kata. Mynsngi pynlew pynlew, busit busai khang ïung. Ka kam bisnet ksoit ïa kata ruh mynta khang ïung te ka kren kam. Kata long nai khang. Lon tynnoh lata, ha bisi u dien, lon tynnoh u dien, lon bisi u dien ta. Tane ini te. Mala bedul, mala betelon. Kumno, kumno? Ym lin biang mynta shakhmat mo. Am ïa ba nan ïa thuh ïa miet. Ai. Ïa thuh, tiang hi re. Kut ta mala thuh. Balei ba khie phi pat? Phi ruh kwah thad ne? Kwah, kwah ri sa. Syrkhei. Ai. Dina, mo. Briew bieit. Eh, kong. Siew ïa ri ma. Tu siew mynta ym dei ruh te u kang stu shuwa dei nga. Heh? With blanket and with lympuit, what is it the different? Ni to la biang. Wah, la trei tu sting khlieh te. Jingleh kpun. Lieh. Sila melat. Ngam leit sha ïung. Oh, idea. Mulia. Birthday jong phi mynta sngi. Okay. Ani, happy birthday tama. Ta, happy birthday you too. Ani, ta te, la bun bha em ki paralok parajor ba wish birthday ïa phi? Ki paralok te bun hui ki bu la dep wish ta ki parajor bu ong phui te ym don re. Phi ruh kwah bam cha phi sa.